Ha kawe ka jingja ka bas ngau shirkei bas ngau triam. Ngut ki shipara ki bedang saw bat arsnam karta kila Shah Pyniap dusmon hawa kti Nongrah nonglum. Kani ka jingja kala ja ha ka mit jong ka lai phau trik jemmang bat ya ka met jong kini ki khulung lalap de ki nong shong shnong ha ka step jong ka lai phoi trik jemmang ha ka por prabaji ai mistem. Naka lian ki bahayeng hasem kila ujor dak ejahar halor kini ka jingja bat ki pulet kidang pelong ya ka jing token. Karkum ka jing ethu na iwen ki bahayeng jong kini ki khna la ong ba kini ki khna kila lei bat khupa bat kimshim lawan phai shu shalayeng. I kumbagalong mentah gini jingja sosik gini khna upli arngot separa. Ni na kaliang kasnong te wana kaliang jingrang badong ru ngi krem don keno ka jing yo jing tip ko ba ngila banong ba nilatip na do ko sedang isu ya yo Khubor mana mestep nga ko ban nyu siteng irang badong ru hitu ipor kam hadin jo kata trai kandiat kila pun suai gi tang bakim yo mestep ipun nga su thu ba ukpa jing ni kna uyalam yaki menin te uju yalam kai malang kopor te kim das khoper te klempo yeng sho bagi kon manen ni me te ida ya thu hi te kemi jong kini gi baklat ida i bakha jonga te yong ba bakha nga la awan pentip na sathanat man met kadoi steng gila elek na yang kayeng hadin gila yawat kimlap te kala kun no kumta te bat yong ba menta mestep ko bujen sa na kaleng kulit bakin sebut dia ya thu tang kumta hi tengok to per ba le kulit te ngiru ngila so ko biang ngiru ngin hap kumta hi ten rei tang hadin jo kata ko mas fresh puah fresh teng ye himat layo phone pat sngi kiwei kiba hieng jongi hi ngadai ba hieng phi kini kiong ba wan no sne swakti layo kini khna tang ban meilong so re yang kita ni sungsi ini ke jingja long ru ibrang loi upli sausnem bat arsnem